ka jingpen he ya ki parti ke yarapan makhui ya ka jing pher ha ki than ka jing pediang ya ku VP Hakaro Hills ka shong ha ki kartong ki pabiang ong urakam sangma haba jubab halor ki khubor ba ka voice of the people party VP ka penhiar ya ka jing don jongka Hakaro Hills unong ilam jong ki NPP bat menteri sarkar urakam e sangma ula kubur ba ka VP ka la banyo ya kalat khamtam haba phai sha ka jing job ka badang shin ha ki election MP ka badang shin Hanrai ula kedeu bakarai ke bakhadu ka syong hakinong tepwot bat ka jingji tiau kartong bobiang hab ajing kren menta kasngi urakam e sangma ula pediang singa bhai ya ka jing penhe ya ki wai pat ki seng jala Hakaro Hills da ka bakdeu bakayarap pan penduna ya ka jing singa longo ha ka than ula kedeu kum kanuksa ya ka NPP ka basisin la ai kerteng kum ka karo parti ka bal penyar ya ka jing po jongka habarok ka wai ke jala bat menta kala long ka National Party ka badon bor ha ki jala kum ka Arunachal Pradesh na kalan bat Manipur kat kum ka jing ong jong u kum ka ne ka jing roi bat jing pen he jong ki parti jela kan penduna ya ka jing ya pat kan wanra ya ka jing ya teli ulban rabru ba ki pat ba karo ki don ka jing yo i ka bapha ki kham pale jingmut ha ka jing pher than bat khambun ha ka jing long jong ki katong san perthai hanrei wat la kata urakam e sama ulban pabiang ba ka jing job jong kano ka parti ka shong ha ka jing long nangelam jong ka bat kumno ban pensawa ya ki pat ba haba kali halor ka jing pediang jong o ya ku VP Hakaro Hills urakam sama ulakan tho ba karai ha ka bokut ka shong ha ki pat ba jong ka than